Kat kum ki kubor balapau Shillong Times baki don hadu sau tuli kitau ki baka cing berngam penyap ke NC ya pa adan melal besai maj ubadai u presiden ka VP kabanengkong kadai nak adau jong ka cing shalan motion syakari Bangladesh ka bala kontrol daka sang HNLC bat ki surrender HNLC ka baar ka kerdop talasi jong ka KHDC hamacai ka babu cing ya ka HNLC kabalai ka cing thung siem kalong ka banta ka cing mentoy ka HNLC ban shalan motion syari Bangladesh ka bakatu ka shalan motion sya Bangladesh bunsien kalong ka babian bat le dan bor daki katu kat ni ki kubor ki bakha mania Shillong Times ka cing berngam ka badang syen ka bala penmi da ka sang HNLC ka bala syakhang persya ya presiden ka VPP ba adan melal besai maj kalpen mi yang kacing keli ki bacur bha hakaba ki tolong kubor ki thu bakatai kacing maham kalak bandon kacing dai bat kacing mentoy ki badan hakalang ki caka ki badan ya kacing shalan ya motion leng ba ka East Bangladesh leng ba ka rikasi ka HNLC kalak kena ru ba aldan melar besai maj utuklar ya ki kam jangka KHDC kam tam hakabai dai ba kacing penslam ban ai ka sanat ya usiem ka himasora nrei katu ka ningut kinang petkai kilabu cingkeli balai bakatai ka sang lano kapan pau kerpang ya kerteng ya kasora hak bakhen baki don bon ki hima ki bahap apa KHDC ki bala sensyar menta daki acting chief ni ki acting siem shushu ki terlong kubor kilakono bakacing berngam persya ya uhe jangka VPP kadau syakicing mentoy ki bala banlong khamtam haba pek ya ka cing shalan motion ka baka mai bha ka bala penya leng ba ka majai ka KHDC ka culum ka cena ha majai hadu baka bor sensyar district jang ka East Khasi Hills hau benai naitung arpau arpusau kala hukum ban sange no ya ka cing krong ka cena jang ka himasora nakitrok ki barong ha majai ban shalan syabari kinong yalam jong ka himasara kilalong ki bom singan hau ne usndam baladap namar ya ka cing penyat ya ka cing ya kitrok bat ka cing song lan hamacai la shimti da ka village defense party la ne ka VDP jong ka sinong macai ka ne ka cing kala ta cur ya ka cing mi jong ka himasara la ka noru bakala poi sya ka cing dondong ka bala poi ski katu ka ne ki klor tengka lakam ki terlong kubor ki donru ki cingkena ki bomla ban pensisha bagi dekat ke HNLC ki bala pendem wat ki bala sensyar ya ka cingsalan motion sya Bangladesh leng ba ke macai henrai ya kini ki cingkena syam lala ban pentikena da ka balik luit namar ba syam ladon ki terlong kubor ba paunam ka bala nuat ban keren ai halor kan ni kam nong thok kubor ula persyang ban keren bakatu kan ningut ki nong shalan mar syabari henry omdon bakwa ban keren ai halor kani kakam bat ha ka cukuporu ki cingkeno kilami bak executive committee la ne ki isi ka ba mensua la tip bak HNLC kata lakam ya ka cingsalan ya motion leng ba ka macai penban ka isi ka ba menta ka balayalam da ka VPP kalabat ya ka cing angnut ban te lakam ya ki kambian ki bacucia po ka hima bat kat kum ki terlong kubor la ong baya ka cing persyang jong ka ki isi ka pemanta syam la pedang setia ni pedang sungubha da ki riu shimet bat ki kenhun ki badan ya ka cing temu general secretary kom publicity secretary ka HNLC ubak san kupar nang terang ulak no baka cing penslam ban penmi ya kasanat kadai namar pa acting chief menjor lang majau udai unong tray jong ka parti VPP bat unong yarap pacan jong MLA ke NPP ka sora uba giben mijel melim henry ki terlong kubor kila penram ya kani kacing ong da ka baong ba majau udan kacing dai bat ke NPP bala thung ya kum acting chief hadien kacing acing mut naki katu ka ningut ki menteri bat haba watching tip na presiden ka VPP ula ong ba omdan kanu kacing tip ka ba penyedai ya kacing ma ka HNLC bat ki kam shalan motion syabari hamacai
Niladap jubab nila penkrek ban mat ya kano ka ching lada ka wanra ya ka ching bha ka sensha ka khadar bat a ching mentoy ya ki pai ba ka chirla mekhalaya shwai ka ne ba basai mot ula pancur ba ching sensar chong ka VPP hak ke HDC kalong tang halor ka ching batha chong ki pai ba kano ka kan huan le no hadien pila pet ya kini kubor ayu pila pension nong rim pila ban pen ngau ya kamon ka balai lut ka chong pi leng ba ki comment section kublai shibun